Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kakam, keseng san perthai ke badang shumishan, kalayo lum Synniang khandai lang apun rehoja nruspa lai pun tengka, nak benta ban pentulun yikam kibai dei baga san hima sima. Nak khandai lak tam baga kam kalayo priang yagi Synniang saulak lai pun rehojar arspa tengka, kidai gi Synniang gibalano degi brio kibana gani ke Jylla, kat baga batam nang tapat kadai nabar Jylla. Yakni la ajing khain daga nong yalam jong kani ka seng ka kong Jylla rangat ka bala pentep ru ba menta ka kenti ka kam ka don laingot ka kartong bagan thup ya ka kong wan penhun kharsentiau ka banyak khun na east shlong u pastor kersoi pertu u banyak khun na north shlong bat ka kong Jylla rangat ka banyak khun na south shlong constituency Jin ai ka jing penchai halor ka kai phot jong ka jing ya ti jong ka kam Meghalaya hakikat ko ka dibnai menta ki baladan Badru ya ka kai phot jong ka jinglut jingsep ka ba kum ka campaign ngila penlut na ka benta ka jing penkre ya ka deka election ka panwan te parlok boro kum ba piatip ba sakang katu ka dia tayo la singin ya sakhi bangin yo ka taka election bangin jit pat ya ki nong mi pat ka thmai ha ka deka Jylla ka jong hi boro ka wei te na kaliang jong ka kam kum ka platform ru ka jing pen kre bangin ya tre kam na ka benta kani ka election kalalong kum ba prabnai menshua te na du upnai April ni la ya sedang bangin ya tre kam te henre kita ki jing ya tre kam ki bangin ni dai ban rung shakiyeng jong ki para nong shong shlong ha ki constituency ba per kata ki lai tadi ki constituency ki bangila pen kre ki candidate kata na po 16 East Shillong mangai kong wan penhun na po South Shillong ikong Jylla pa na po North Shillong iba ang koy korporate te hakani ka jinga lenti jongi kum ka campaign kabah khmat ya kabangila persang kalong bangin ya kendo ya ki nong shong shnong baro lang ba kataka jingle rungi yang ka jongi lani kataka door to door campaign but kai ka bangi sngo pa kadai ka padon kam ha namar ba ngisngau ba ki nong shong shnong ki don hok bakin tip ki candidates ki ba mi shakmat bani khone ka election bakin tip ikita ki mat ki issue halor ki ai ki nong rem ba lese kum ka party lese kum ka platform ni yang nakabenta kanika election ka panwan te hakabaya dei bat kadi ka jingya lenti ka jongi ngila yo bandrung kum ba nyo ko percent kilong ye haman laki constituency kidang don ki batang sa ka to kadi bat ni khmi lenti ba lada kasha kapur ni kermen bangi kwa bagi pendap bagi yo bandung lut syakilong yen jong kidong shong shno kat bala ngin persang na kaliang ka jongi te bat harangkat bat ka jingrung yen ngila yo ruban penlong katu kat ki jingalang ki baret bat ki nong shong shno haki kentot ki jaka ki paper te ya kani ka campaign ka jongi hi kumba baro ngiatip kani ka campaign ka ba la kershan tege takipat ba nong shong shnong tingi khot du ya kadai ka platform ka kam platform ba kadai ka campaign ka jom kipat ba nama la kershan du ya ka takipat ba hi te hadu menta na du bunai yayong ba sedang na du bunai April hadu ka du bunai hadu kat ka live way tarik jong bunai December ka kam kalayo ban lum ya Synniang ubakot chaka khandai lak arpun reu hajar reu spa live on reu tengka Bat na pedang kata ka khandai lak tam ga bangila yo banlum kapisa komba saulak laipun reu hajar arspa tengka kadai ka balano Synniang daki brio bat kinong shong shnong jong ka Jylla Meghalaya ka jongi te ka batam nang ta kadai ka bangila yo ru nakiwei pat ki parlok kinong kershan ki jongi bana bar Jylla te ya kani kapisa nilaya penlut khambun hakabaya dai bat ka mo kajing penlut haka lek kawan ru jong ki candidates baki lek banya campaign ki jaka ba fer kajing penlut la ka benta ka bylight jong ka kam office ka padon haki arjaka kata ka wei hari sabha bat ka wei hapo
Malki kajing penlut bangin penmi ya ka campaign dan ka theme song jong ka kam Meghalaya nang ta kajing penlut ka bangi print ni ki kot kisramo da pungki ki campaign materials ki bangi ngi ai sha ki nong song shlong ha ki por bangi lek bandung sha ki yeng ki jong ki pakan thop ka jingtip ka babnia sha phang jong ki candidate ka jingtip ka babnia ka bangi tho sha phang jong ka kam Meghalaya pung ka campaign but ru ka survey form ka bangi ngi ai sha ki nong song shlong but kajing smu jong kani ka survey form hi kalong ba ngi kwa ba ki nong song shnong kin dan ni kata kajing ya shimbenta ka ba kman ba kin manda ya kita kimat ki issue ki bakta kajing em kajing long jong ki ka ba man na kasni but let's say kita kimat ki ba maki ki akan do jing hi kin long kimat ki bangin wanra ban shna ya kita kimat trekam lani ki manifesto la da kalong haka constituency lani haka Jylla barok kawe constituency level manifesto but state level manifesto but kabasmo tanat kalong ba na pedang gini kilong yang ki bangi ngi larung bangin sa mi kili ki kotlan kudap ki bangi la ya pun kre kumba nyau fokusan na kilong yang kila ya pun pau ya ka jing snow ka jongki da ka bakila pun pai pat gini ki survey form shangi but ka ai ka ba maki kila pun snow kalong ba na kita kilai fokusan ki belapan pai gini ki survey form changi ban pen snow kita ki jing snow bi jong ki kendai pesan na kinong shong shnong ki pen pau ba ki kwa ban yo ya kita ki nong mi kmat lani ki MLA ki ba la ban thau an bat policy na ka benta ka bha ka miat ban pen bha ya ka jing em jong uwei pa uwei bre ha ka Jylla ta ka bamut ka jing don kam ba jong ki pat ba manta ka ba khama khmat kalong ba kidan kam ki statesman ban mi shakman ban trai kam na ka banta ban kanti ke Jylla ba ka ju ka por hoy ban trai kam ru na ka banta constituency te palat na kinong shong shnong pada kidan ru katu kat ni kita ki khandai po persen ki ba kwa bat ki ba pen I ba kinong mi khmat jong ki dei ban long ki ba trai hok ki ban nom don le se ha kita ka jersey jong ka bamsa ki ba kloi ban ya kendu bat ban ya krem ya ka jing jong ki para nong shong shnong klem da nyau silang khmat ya nuru te ka pamut ka jing khmi nanti ka jong ki pat ba menta ka long ba ngidon kam ya kata ka sensyar khadar ka bandon ka participation mo ka jing ya shimbenta jong ki nong shong shnong rengkat bat ki nong mi khmat ban tai pat ya ka Jylla bat ya ka constituency ka banwanra ka jing kalman ki nong shong shnong ru ki lapen pau ba ki kwa ban yo ya ki MLA ki badon ya ka jing long jing em ka ki batrai hok bat kumju ru ki batrai na ka benta ka bha kamian jong ki nong shong shnong hi baro kham da pech silang khmat yanu ru te bat kham tam ki ban pech halor ban wanra ya ka jing shong suk shong shngai ha ka ri bat ha ka Jylla hi baro ko wai te kini khngiat ki de ki ba ki pat ba ki lapun sngo hoi na lor kini ki don ru kate katu kate pada ki jing sngo ki ba ngila ya yo ban lum ka por ki ba ngila ya yen ki don ki ba pun sngo ba ngidon kam bangin don ya kita ki policy terekam ki ba pher ki ban te la kam kum nu bagi ngin na ban penkiu pada ya ki kam ki bana sa ateng ka Jylla ka bamut kum nu le se bangin tentiu ya ke education ka Jylla kum nu bangin tentiu kata ka kam yo jam kum nu bangin tentiu bangin pek ha ka baya dairu bat ka ka khia ka jong kinong song shnong tikini ki dei ki jing ya fliu jing mot bat ka basmong tanat ka long ba habang ngirung siya ki yang jong kinong song shnong jan baro ki likely ki constituency ki bangi ngilai kinong song shnong ki dei ki bre ki ba shai bat ki ba pdiang sobha bat ki ba kloi ban ya tai ban ya kran na ka banta ka bha kam ya jong imlang salang te kani ngasngo ba ka pen ishai ba tang ki le si ki candidate ki ba mi shakmat ban ya khun ya ka election ki ba don ya ka jing snow bat ya kata ka jing ban khia ban gidon kam manwan ra ka jing kala mo ha ka be dei bat ka sensyar khada hendai ni don bok ru bang idon ki nong song shnong ki ba don ya ka jing kit khli bandang ya perkhat lang halor kani ban ni khli linti bang in la banwan ra shibun ka jing kala ladang yo ya ka jing ya trailang bat ki nong song from today. And also we believe we are people who have come from social movements and people who have been working towards, and so we also from the very beginning have maintained that we will be keeping in line with our belief in transparency and accountability. So today we also will be
sharing with you our disclosure of accounts till date in our campaign. As you know, elections and especially electoral financing, election spending is something which is so secretive, which many of us don't even know, even though it's mandatory to file reports to the ECI post an election. But not many parties are up to disclosing the kind of financing that they get, from where, and how much they spend on what. And especially after the introduction of electoral bonds, we know that it has become that much more opaque. And so we believe, for us from the very beginning, that if what we're trying to do is to bring in a change in governance and in the electoral process, it has to begin with the campaigning process itself. And so we have to be able to constantly share with the public, not just our finances, but also our mode of campaigning. What are we doing in the campaigns? So I'll give you first a little brief of what we have been doing in the past 7 to 8 months. Haka 19 South Jylla constituency. Habangaya yin gun kilong yin kiong nila kwa pa nila don kam ya kajing kala ka kinti. Hadu benta let's say kaklam na don kata ka clear alternative. Nreha kaniga kinti menta ngatray mangi as a campaign. We present a very, very clear alternative to all the existing parties that are there in the state. Not only in terms of our principles and values, but even in terms of the fact that while we are campaigning, we are not taking anything for granted, we are not taking people for granted, we are meeting people by ourselves and spending time with them, because for us, it's always first important to listen and to hear what the people have to say. So in 19th South Jylla, people have said that this is a time for change. And it is shocking that South Jylla has been one of the constituencies that has had the highest nota votes. I am certain that those nota votes are going to convert into votes for an alternative this time. I am also certain that people who have not been voting till now will step up and vote. So I think that in South Jylla, change is coming, and the people will bring that change. So I am confident that we will be able to defeat, those who represent hate, those who represent muscle power, those who represent money power. Ia kaan right to information, agaba nila bentip ia biting trekam jong isorkar ki pair. But nila edan bentaru agaba yakun banwanra ia katakaan lok ayukta gaban bentrekam nagabenta ki kam bian ba ki kam bamsap aga sensar ka khada. But hadu bentaru ngidang ya yaksaj bangidang ya yakun ia kata ke sensar ba trekam trejam ke basai bat ke baai jingken ke accountability ba ke transparency. But ngin supen kan mau ya kiru ba haman la ki election na kumno lai ba southly ki election ni ju dawa hagatu ko por nimpat mi sakmat bani kunya election ni ju dawa na ki candidate but na ki seng san himan bani dawa bani ong yetho nangno hiyo ya kapisa man kersan pi ban pelot na gabenta ke election ying hi kan wanra ye ki vote ngamtip sapang ki rally behe tambalong
hagi election ru ngi jui ba ki rally ki bahe ambaro ki rally ki bahe ki manra jing job you namar kumbangi tip mentale le kali open secret mo habangi ya yin kinong song snong hi ki etu ki om ba ngi let meeting ngi yo apdeng siaja kasan spa ba had aja tengka ti modu ju bri ula ban le lai sao kan hon ti election kampat boy ti ngi le ngim do jingkamen ba ka jingrung yeng kan pengkalah segi bo hoi ngamong ba gade ke besuk gade galenti ke bajuat tangba galenti ru ke ba pen kende mesim ke banang ai mesim susu ingin ni kendo sibun ki mau siap kita belingin lai buri kata kita ki por bangina akot meeting ndai dan ki por ba akan ta so ba meeting ki bri ki badan jing tu ban ya ngi ki ben sange no nyim tip lagi kita ndai hakum kitu ki jaga bre nyim ye no tang mari persenge kum la sange akot meeting ya but ki meeting ki wan but nila ban ong ba nila ban pelong ki meeting ha ki ying bri la kumba pra bat sikoti but ki briu ki wan hi but kum kan ikat kan ke kamera dap be but ki wan da kan sim but ki wan ru let's say ha kan sapoi ko por ba pin sa one vote yini dan we ni ki candidate pin so yi kalau komlong meeting lu kam dei bang ikran tang mangi ikran ki briu menagani ni long meeting ha ko na ki jaga ke constituency jong ikong Jylla rang kan gi kena samla ki ba ya thu yangi ki ong bangi dek mare kam pulet man bakhot ngim juyo ki bo ya kata ke jingkili balai ngim juyo ni mare palat bani ki wai ndre ngim juyo tindre dengi yata ngitip ba hakuru kom tungkam tunjam ka dan ke systemic failure kata nilai i nado kasnam araja sipo khatwei hagaba ki thna ji bapas ya ke DSC bakin yo ya ketuka kam bakila pas ki hak ban sya tangan san snam meter nado araja sipo do araja khatsan saya keli mano besin syara kata kepo but hadin ke araja khat pharu kumjo ni ki khna wat kam ibu ya kata ke jingkili ki long me ibu ya kata ke jingkili ke hok jong ki long me ki thei ha em lang ka salang ka trekam ka trejam ka ya ke ti kata ke dei ke jingi sem but ki danru ki khap ha ki ying ki bangi le ngalingo bangan tap ke jingyo mesim bangi me kren su ki isu me kren ya ka yo ko kumno ki bo sibun ki jingkili ke bagi bo le lagi kena samla giong kumno ba pinwan ra ya ka spa ha Jylla nang ba barok ini immar kat ini biang ka koi ka kia ka puli ka dangli bad ka trika ka jam